Ka Sarkar Jila kala Aibor haki Deputy Commissioner batru haki Superintendent of Police jongki district ban pengor ban khanra na phang gi trok bakit do yong bian. Haba pentip ya kan yeu sumbut mitrang ba Sarkar Jila ba Pustinten song ulo ongru ba kade ka thong jong Sarkar MDA banum ailat satya ya kate ka jingki bian yu du yong kan yo jaka. Bat dai na kata ka daw kilop tha bat dai bakan don ka jing pengor batru ka jing khanra ka bajur bakan omdon chu kanu ka jingki bian yu du yong namar la dayo lat kan kata wat ya ka platin ka jong Sarkar Jila. Usumbut mitrang ba ulo ongru ba ka Sarkar MDA nadu basdang kadan ya kathong ban pendu ya kate ka jingkhi be anyu duyong khamtam e hadien baka National Green Tribunal kala khang ya ka jingti bat ka jingkhi yoru yong la ban kadaw hangni bigi kattu katni ngut menteri ka Sarkar MDA kila dawa yo mitrang ba ka jala konrat ki sangma banle e mardor ha ka bante lakam ya ka jingjur biang ki kam khai be an yodo yong ha ka jala yodo yong kide ban tip dang away ka to ko da ba ai ka Supreme Court Numbuan balengi hak to por hadu mentarung i ong makade ka landmark judgment. Numbuan ngi depan sutu i ke jisisa kata kalong ba. Ka Supreme Court ka Honor Supreme Court jong ke India. Ka reconfirm ya ka ownership right jong ki jaka ki puta hapo ka jala mikla jong berkui. Kata kade numbuan. Ka bamut haba kala reconfirm pi ong ki Central Act ki Central Rules. Kabut lada ki apply mkenaru ya ka ownership kim la suban over kata kadi number 2 kawe dei pada batka ruling jo ka Supreme Court ha kawe dei bat kumno ban sya ban tilu yong kiong yes isya tamba pihak baniai kat kum ka MMDR kaba dei ka Central Act di yamentai nakaliang jong ka Sarkar nakaliang maning jadi teman ka prislur ya kitu gibriu bahapok MMDR kala do lepak guidelines nembuan kolong ba ki hapen snai ka mining plan baru nang ta ki hapen yo ya ka mining lease pad hadin do ada perlu kita proket insa ay ki ya ka license bagi lapan sam ya ka mining of gold ni kalau ngomne yu do yong ita hanu ita kamu do yong bare mi de plus to ka rumar khot bát có khẩn nêu đấu dụng có một ubarami therefore pimla ben ong batat te bila askuntur ubang opi ngi hapan meet ya gitu ki criteria gitu guidelines jongka MMDR te nak tahu nang tak ndai tang MMDR ki environmental issues ki anjo ka environment napo ka Ministry of Environment and Forest katami hapan nantong sedong hap incorporate nadong sedong kenang ba kibri ulah saya neki yo license ki yo parti smooth marbi kene ke transportation kan ma batang we kene ke transportation ki don kitu ki sisko ki ba sugo arko hajana lai ko hajana san ko hajana trip ti ya kata ngi isu sal okay ya kata ngi isu sal don't say ba ki de pro ki trok ki ba ya kilong illegal with legal papers they are ठीक है tehn rei ngau pi lately don ki ba ong ba bayar dengan paper, ठीक है. Tamadun par bayar without paper. Saya kata pada orang pingi, I instruction seki concern deputy commissioners, seki concern department, but seki concern SPs bakin long strict yakini keke kena bakan umdon kelikich. That government has given clear instructions to all the department concerns. Number 2, to all the deputy commissioners, to all the SPs concerned, to check if the allegation is true or not, and also to make sure that illegal transportation of coal or any items does not happen in the state.